Ngai belai pi barok ki prolog pi jengah ni kapor ka bamenta. Ublei undang kerkui pi ublei undang penon kami pi ka bapinang yai sprang ban skriu. Yai sprang pen sngo bahaya ublei. Ngatip don sibon na pedang jong pi kwa ai ban skriu ublei. Pi kwa ai ban le gamon ga jong ublei. Rai pi sha te chakom hagi bor jingdom pi sha pen vit pen thut no. Let's see hagi bahaya ngesam jong pi. Let's see hagi samla ke jong pi. Let's see hagi parlok parjor ke jong pi. Let's see mano don ba penthot ipi pelok bijinga. Bat pimla shoban yai sprang. Ujisu haba ubu ingai pi syakane ke perthai. Udon yala ka jeng temu. Ya ka bangingin yai syaprang ban pendep ya ta ka jeng temu ke ba ulebo ha ga jim ke jenga bat ke jong pi. Bat apdeng kata ka jing temu ke ba ubu apdeng jenga pi pelok bijinga. Kumbang ongi pi mentan ba. Haka jingya alti jingi don kapor ba don ba penthut ingi bangin sikriyo utrai. Don penvit ingi bangin nyai syaprang. Ba don kapor ka bangi syong sa no hangta haka ta ka jing penthut. Ngim kwa syuban nyai syaprang. Hanrei haka ni kapor ke pelok bijinga ngakwa ban ongi pi. Lada don menu ba penthut ba penvit ya pi. Wat ngap ya kata. Kynriah nang ta. Kynriah no nang ta. Pet no nang ta, mi no nang ta. Yai syaprang. Let's say don pedang jong pi. Kisamla. Pi kwa ai ban skriu trai. Pi kwa ai ban le gamon ga jong belai. Pila sedang ban don kata ga jing terang ga jing sliang ban skriu trai. Rai uni usamla ujong pi upen thut no epi. Kamtam hakaba pi pindon yakapor yakaban syong hakijat ujuskes yakapor yakaban duai yakapor yakaban pului ga ktin ga jomblei. But kadunano kata kapor hakaba pi pin syong hakijat ujuskes. Lada kani ka penthut ipi ki plok bisinga hakaba pindon yakapor ka babat ublei. Bahaba pin Kynriah no nang ta. Bahaba pin Kynriah no nang ta ki plok bisinga. Namar kata kan yalam ipi skai ke ga basniu. Kata kan penjot ya ga jim ga jong pi. Let's say don pedang jong pi. Pila addicted hagi mobile phone ke jong pi. Hoi pi kwa ban nyai sprang pi kwa ban skriu trai. Hari pila addicted hagi mobile phone ke jong pi pila met tang ta. Haga caka ka pin pulei bible, haga caka ka pin duai. Kabun nak kapor ke jong pi yang ta bat kani ka kala long distract epi ke mobile phone ke jong pi. Ngakwa ban ong pi pelok bisinga. Manis ke kapor ke jong pi. What I bagi mobile phone jong pi kan distract. Ya kapor ka jong pi bat ublei. Ya ka bapin pen sngo bahaya ublei. Ya ka bapin IT ya kapor ka jong pi. Ya ka ban syong hakijat ujuskes. Lada kata ka penwit ka penthut ipi Kynriah no mi na sinon. What I learn mi na sinon Kynriah na sinon. Syong hakijat ujuskes. Let's see don pedang jong pi ki prog bijinga. Pi kwa ai ban yai syaprang ban skriu tra hen ki bahaya ngesem jong pi ki la long majun thut no ya pi. Ki parlok ki borjor jong pi ki la long majun thut ya pi. Bat pimla mane sprang pi sa aju cheju ngakwa man ong pi ki pelok bijinga. Lada kadai pi ban mi no nang ta mi nang ta. Mi na kata ga jingkren juki mi na no go sur ka ba pi iohsngew. Lada kadai pi ban Kynriah na no go ka basniu. Kadai pi ban Kynriah no pelok bijinga. Lada pi kwa shisha ya ka ba ublei un penon kam ya pi. Lada pi kwa shisha ba ublei upenon kam ya pi mi no nang ta. Kut jimut mi nang ta kut jimut ban Kynriah na ka basniu. Namara da pi yai sa ang ta pelok bijinga. Pinlong kumju bat kani alam pi sika jing jot ke pelok bijinga. Kebat ka bukut ka long ka jing penstorm ko bom cukut hadu jok ke pelok bijinga. Na kata ka daw hangani ka mit hangani ka por jong ni ka siga bom ta. Laradon menu na pedang jupi. Pi kwa ai ban yai sprang ban skrio trai. Andrei pimla. Namar don ba penthut ya pi. Lada pi sngo thu shisha. Bagani kini ki ba penthut ya pi. Kini ki bahkan ka perthai ba penthut ya pi. Kan penjot ke jing im jo pi kini alam ro ya pi sike ke basniu. Don kami pi pin Kynriah shisha. Don kami pi pin mi shisha. Kaktin ka jong blai ka ong. Kynriah na ka basniu. Wan ya ka jing suk ban. Tubut ya ka. Kaktin ka jong blai afsor pol ong. Wat kelet no ye ke bal adep sidin
Keneri no ikti shaprang. Wat kan mau sa ye ke baladem. Ya shaprang. Kemet kemat chu just Christ kepelok bijinga. Bet kemat chu just Christ. Ya shaprang. Peni igi kamba ki bakrau kinjang kepelok bijinga. Don sibon hagi ni gisi ki bakwa ban skriu tra ki bakwa ban le gamon ga jong bele ban pensingo ba bele ban syong hakijat ujus Christ barbor ban pule ye ka Bible ban duai barbor kambun ka por. Rei piyai sa no tang hata ka jikwa phimla ban yai sprang ban le ye kata. Le sidon papanthut ye pidon mono papanthut ye pi. Ngakwa banoi pi provinsia kut jimut ban le ye ka ba pisngop thu ba pidei ban le. Namara de piyai sa tang ka jing kwa bat khilem le pi khilem le ye ka ba pidei ban le ye ka ba pisngop thu ba pidei ban le. Kan mau gini pinomla ban pendap ye ka jing thumu ga jong ble ye ka palan ga jong ble. Namar ublei ulabu yang ngai pi kan ka perthei bangin pendap ye ka plan ga jong u. Bat ada ngis ngotu ba ublei ubu yang ngai pi rengkat ka plan ga jong u. Bat bangin pendap ye ka plan ga jong han ka perthei. Don kam yang ngai pi bangin mi bangin Kynriah na nur na kino gi brig ba penthut yang ngai pi. Na kino gi basniu ba penthut yang ngai pi. Na kino gi ba yalam yang ngai pi si ka basniu. Ban penlut ye ka por jungas pi barbor haga mobile phone jingi kamlong ka pop. Rekeni ke yalam mingai pi syaka pop ke pro bisinga. Ban ekran phone bat nur de kikenta kamlong ka pop. Rekan yalam mingai pi syaka pop ke pro bisinga. Kan penjot roi ga jim ga junga ga jong pi. Ban le ke kan ga perthei. Nisngo ba kamlong ka pop handre kan mau ke ni pro bisinga. Kini ke baro ke bangile kin yalam mingai pi syaka ke basniu. Namar kim pensngo bahaya oblei. Ki penjot yang ga jim ga junga ga jong pi. Lara don menu papenthut ipi ke blok bisingang kwa banoi pi. Lara pi sngo thu ba pi, lara pi yai sa ang ta, pinjot no. Mi no nang ta, Kynriah nang ta. Jisu ong lara ga keti ga jong pi ke penvit ke penthut ipi. Ot no ya ka. Lara don menu penthut ipi, haba pin sikrio trai. Ot no ya ka ga keti jong pi. Kynriah no nang ta, pet nang ta, mi nang ta. Lara ga khmat jong pi sngo thu ba ke penvit ipi ke penthut ipi. Mi nang ta, Kynriah nang ta, pet yap nang ta pelok bisinga. Pin yu i pila manya seprang. Pin yu i ublen pen kamye pi ke pelok bisinga. Bat pin long jinger khu. Nam ta ki babun ki men siem ki bakodor. Ki bapat itu yu just Christ. Pin i ki kaba ki bakrau ke ja haga jim ga jipi ki pelok bisinga. Ya seprang le i kata ki pelok bisinga. Ublen penon kami pi ki por baro. Ublen kar khu pi barok ni ka por pelok bisinga.